Shithi U Blei si Nong Ephesos kalanong kabahan rio. Piki khun to ko ngu ya lagi kimi kikpa hau dry na margani galong kabaday ken. To burom ya lo kupa bad ya laka kami kabalong ka hukum kabaningkong badan jingkular. Bamenyo manpa bad bamenyo imslam hakabartay. Piru kikpa to wat penbitar ya lagi khun. Handai to besar pejak yaki haka jinghikai bad ka jing sneng udrai. Piki syakri to ko ngu ya kita ki balong ki kendra jong pi kat bakum gado da ka jing ting buram bad ka jing kenyu haka ba sertap ka do no jong pi kum bahau Christ om da ka ba syakri hakmat kum kinong pen Sngap hai gi brio handai kum ki syakri Christ da ka ba le ya ka U Blei nadu ka mensim da syakri da ka jing Sngap ha kum hau dry te om ha ki brio bapitip baya ke ka babha ba wei rule ya katahi ken unyo pediang pat halade na utau trai laulong umrau lani ubalai loy piki kenrat ro to le kumju haki da ka ba no ya ka ba berngem bapitip ba u kenrat jongki bat jong piru udan habeneng bat bamdan ke jing nyau shiliang khamat bat u ha ka ba wai no to long ki ba klan hau trai bad haka bor ka jing klan jong to king no ya ka jing king atiar ka jong U Blei baro bapila ban yang persya ya ki bot thap usoitan na ba ka jing ya le jongi kamlong ya ka snamat ka do henry ya ki hima ya ki bor ya ki nong sinshar perthai jong ka ni ka jingdom ya ki jing baman ba kan jaman sim ha ki jaka baneng na ba kumta to pin shim halade ya ka ta ka jing king atiar U Blei baro bapila ban yang ya le haka taka sni ka basnio bat habala dep iki baro ban yang scam to yang phi namar kata bala panpo yala ka singkai de ka jing shisha bat bala king ya ka jing da shadem ka hok bat bala phong juti halaki kjat da ka jing long lakloi ka gospel ka jing sok na lor baro putet pinda shim ya ka sti ka jinget da ka phila ban penlep ya ki sum ba me ding baro ki jong baman to shimru ya ka jing da kle ka jing penim bat ka wat lamo mensim ka balong ka Ktien U Blei ken da ka baduai halaka sngi da ka jing duai bat ka jing kerpat baro hau mensim bat da ka sumar syapang kani da ka jing minot bat ka jing kerpat baro na ka benta kyrkhu baro bat na ka benta jongaru ba onyo ai hanga ka Ktien habanga ang la ka shintur ya ka ban pentip da ka jing shlur ya ka jing mayan ka gospel nakabanta jong kabangalong unong Ktien siem haki kinjuri bahaka tangan keren shlur kumbaga day yang aban keren henry ba piru pinyo tip iki iru syapang jonga kumno ngale utukhi kos upara banget ba iet bat unong yalap Tien Blei yau bala ban shani awutrai un bentip api iki baro yau bangala pha shapi knang yakanehi ba pinyo tip yakajinglong jongi bat ba unyo pentingan ya ki do no jongpi long ka jing suk haki para banget bat ka jing it lem bat ka jinget hau Blei ubo kpa bat au Jesus Christ ubo dry ka jing ai to kan long lem bat kita baro ki ba ya it ya Jesus Christ utrai jongi haka jing sngol amen.